Ti kan ni ka dekat ke bakat lah ini kadang situ baik to ya lamno yang nak ni ke yeng. Kadau kalak belong kata kajing ban kiai urmo klem pen pau ke jing sosi ke modur mat ke jing handai namar bayok benya keren tu ya tu ni dekat ke bakat sau. Latu yang akum ke jing tu nakari ki kenjang Hebrew. Bat shani pat ngam shimle ai ru bakin set no yang hapo kan ka yeng mendi. Kini kidi ke baban kia tu yu. Baro si jing ke jong Joseph. Usyak dia merau tang namar ke jing fos ni wa. Ti mentah pada kani ka benta ka baar ni bu klem le ngila de puli ke khana tu. Cakman. Kemut yangi ke bela puli kani ke khana na khamat ka suk te ngi ban sung thu ya ka. Badong bu klem le po sini hing mendi. Hato kini ki kentin niu nong rak kuri kan de ke bisi syam. Kalau kami hidup long bangi malam tangi dan hakani ka juk ngi kini ki keren de. Yangi ka suk no bang la dep khana. Tendre uni unong rak kuri yo show sim pharo. Ubadan ni haju ni te ula yo tu jing batai. Baru Joseph mentau ya thu pada ka jing ka bu udan. Te ulan ni man pediang kan. Ulan ni man pediang. Tengah habang puson kini i kamlong ka basitom yu nong rak kuri bun pediang kani. Namar ba ka jing batai ka syaya. Kajing batai kajing pos ni hujung ka sya. Takemut kajing kermen kajing banyak lat ni yang beni ka don. Mentah ka baar de balai beli poison ni. Tu Joseph ya thu la kajong ka khana. To kajing sempap la kajing imong ni lu pun ka ni kentin tu ni. Naka jaj ben riu lejong naka ri lejong. Taka baar kan ngam simle ai bikin set no inga po jong ni ki di long de ki ai kinia bun pensyong ni ai kata kan. Ti dakani kajing keren te namar ba ulayo ia kajing syania orang ba kinang kosi bun kami kini ki nong sya set bendi. Bat mentah pada kajing keren bat kini ki para koidi. Joseph uyang ubahok. Ubabet. Te kam dei ka basitom yung nong rak khuri bun priang kata bakalong ka jingisya. Kamut hang ni ngimut ngut kibriu ki mau Joseph uya kendo ayang mendi ki baling ba ka jing kendo ning ba ka jing keren ki jong ki bo Joseph ki sungtho ba pleng ka to jing kendo kampar panye ai ba ka kompat ka lifestyle jong ni priu yo nong pe bendi ba matas nong rak khuri bendi mot arli sha ki nong ya kershan le se la ban sei ke ka jing im ko jong ti pe kan jai shkhman Long kani ka dekat ka kasan de kay thu ya ka daw tan rai ka ikabuban kiayu. Bat uyang hakata ka nong rim banya thu. Namar uyu I kala tan lai. To ka dekat ka bakat riu bat de tertentu usau ni urang ba ki nong rakpu ne. Ti ni ru uya thu la ka jing pos ni ong ba lightly ki kriya kpu ki dan halor ka khli jong kata kalong ka jing I. Lightly mo. Te ka badan kam yi di tu dekat ka bakat nyo. Haka kriya ka bakham hajrong la don na ki jat jingbam baro yo pharo ki badai jong ka kam unong syat kpu. Ka bak hang nu kata ka kriya. Ki dan lightly. Kan di ka ba pedeng ni kate ba halor do na. Ti ka jing penan kam hung tu kham hajrong kan di ka tu ba halor do. To kata ka syai ni. Nang ta pade kada poi syom kut ka dekat ka bakhanyo kisim kila bam na kata ka kriya ka bahalor ka khli jonga. Na kanu ka kriya. Kade ka kriya tu bomas na jo khli kan. Dan lai ya. Lai. Wei. Ka bahajrong Kade jong faru lai kitiki jingbam nang tau faru. Ha. Te kani ka bahalor ka khli jong kisim ki bam no. Khli jong ka ya ka bay dei be khli. Te lai ni lai ne. Kai ka jing in tu kalong ba ki jingbam kila jengai na unong ra haduk tu ka kriya. Ka jan tu Long kerkom syong ki kriya tu ya. Wei hani khli halor ka kriya. Lai do halor ka kriya. Kate nong ra ha kate ka bam ju pharu wala jangai. Ha kala jengai. Ti kate ka halor ka badan ki jingbam sim balik ki sim kim bam kate. Ki bam kan ni. Ki bam. Dai kan ni wajan khli. Kolong nak di ka jing tu kan ni. To. U Joseph de kat badang itu tu batayam.
Kadakot ke bakat pra ubatai baki tu ki lai tli ki kriak kepu ki long ki lai sengi. Kawan biang se lai sengi. Dai, lai sengi. Tah ngani ru ong salai sengi upharu un kenti ke kri jong me halor jong me. Tah biang kata ka jing penyok biang ya ka pelat nak ajak burom mo. Handrai ke kubur ke badin ka susi. Un sedin ya me halor uding bat kisim kin bam ya ka do jong me nang me. Tah ka jing sedin halor uding ka jing pasihi. Kamut ka ka bam langat hang ni ka num lat ya me. Dai. Ka balai pat de ka jing pu jong kisim kin bam ya ka do jong me. Long kani ka nuksa jong ni kisim kam dei ke bapla tang ni ki bentaru ki don hi. Ki bai kamet ke jong priu ki pen khu ni ki sim bam pu ut iken. Ti long kani hang ni karkom phos ni karkom jing batai ka shai te. Ba mo don connection shu bat Upharo. Bat upharu. Tang ni ki lai ne. Namar ka pedeng ka kadkut de ka pedeng. Kala alai kharai kan. Namar ka tu ka bahalor tu kidan jing bam us im. Jadi mo umyo benta shu namar ka ke badan hajan kli jong la bam kisim. Ti ka jing batai ka jong ublei ya ka ni. Kemudian ni bos ngsi huyo ta jing batai kan long kum no. Kemudian ya te kala de ka jing du jing kermen bat kumba ulale sarai. Kasimut. Kemudian ka ni ka bainong kala lupa aja. To menta ka tu ka benta jong ka jing dan menta jong i bat ka ni ka khana ka bangi i ka tu ka jing kren ka shai kan tu. Dai. Tendrai namar baka kut no hang ni baki ni kisim kisabam ka do jong me. Ngim yu isu pada ya ka jing beteng. Jong ka jing kren hapdeng jong Joseph. Bak ni orang baki nong set kepu. Ka kut untuk khana. Tendrai ka beteng hadin ka tu pada kalong ka urlong ni em ka ni jing batai ka jong Joseph. Ka dakhot ka bar pho ka yetu ba kita kila hadin kita lai singin jong ka ni ka jing kren. Kadai kalingku sing kha jong upharu. Instrat te long kita ki lai singi ong be hadin lai singi te kata ka singi ka balai ka ku ni ka jira ki sing kha. Long stol lagi occasion ban celebrate mo. Ta ka ja yu. Ka do ki ong menta ka kawan sa katin santur play kay namar ba ujung batai jong nong batai Joseph long hadin lai singi. Tan apoi sya ta lai singi ka dai ro singi ka ba don kata ka event ni occasion ka bai teng khu bo pharo hi ko em Mar ki sing kha la. To kata ka jira ki sing kha ru upharu utha ka ni ka jing khawai. Ya barok syakri mendai tang ya ki perlok ka jong. Lem ki syakri tu ni panan kam. Te hak ta ka jing khawai pa de kini syakri ngi stunat tu bon sho ka tu ka benta ka ba siteng tu dekhot ka bar pho. Ka bai thu ong tu ba ula kentiu ya ka khli jong nong ra. Orang ba ki nong ra khuri. Ba dia ka jong orang ba ki nong shet kepu ka padeng syakri jong u. Ka bomut bet kum ki syakri wal ada kidan hiying bendiru kinum dei wenjak burom walam lang syakri kaji ka men lang. Dan lang preng pat ba deng pra syakri bro. Te kemut hakan ni ka jing wara pat seni la penyok biang ka burom. Khli ka khli. Tak arfu wei. Yaun rang ba ki nong ra khuri la bu biang ka ju. Mo wara mentah mat apreng jo jing khawai ni ki argot ni ying bendi am. Te ka jing ong man kenti khli nai ka mot hatu kan dei ka benta ka ba le si ha kata ka jing khawai. Ong da kini ki argot lawan ra biang apreng jo to pat ba ka jing khawai to syakri te ki bam im te ki function ki jong u. So kan dei mo occasion ro ba kini ki argot ki yo ban pen sngo khmat upharu. Khmat kata ka jing khawai la ka jong stan la ka jong ka. Ong nak ketien bu do ketien ya sat kan kan numi kan ni ka jing sai namar ba upharu ubat ha u ka bor te kini kilang tang syakri namar ka jing le jong ki la berat ki satai te kani ka jing khwai mta ka jing khawai sing kha ka jong u jing khawai ai ngu ka mot para syakri kita kim simlong ki bisa kan tait ne okay lo nang tai na ka ba ki la don haying bedi nang tai la wara sini kemudian ai long para syakri mta tenda kila ipoi para syakri ni menta ka ban mi nang ni kalong be la kini kinang yo kambiang na em ya ka ju benta ta ka bar puai ta ka thu ang ni ba tu urang ba kinong ra khuri u yo biang ya ka ju ka kam
Te uru uai ya kuri hakti jong uparu. Kabumut bet nak ajak burom lapan kup burom biang yu sesim. Mesti penihar kadan yu. Kadakot ka barfu ar pada itu. Uyo biang ka burom, uyo biang ka ikhtiar ban ai to service shus im. Temut ka kaya mir pat ka jing batai ka jong Joseph nama ka jing batai ublei. Ka jasi sya kumta. Kadakot ka barfu ar pada kaya itu igi ba itu rang ba kinong syat kpu pada yau tu uparu u sdin. Sdin pasti kan. Kumba u Joseph ulala batai yaki kan. Ilong hang ni ngi iba kajing keren kajong Joseph kas scam. Kajing nget kajong u hau blay kas scam. Kijing batai kajong Joseph u kim dei ki bu thau himu u dei ki wan na u blay. Temut uyang kanong rim ka bas scam menta. Kaba bu hang ni pada kum kajing pelengok ni kanong tu dekat ka pulai kalong bu tu urang ba kinong ra khuri. Anda bala kentiu ya u pada syak kam. Simkan mau yu Joseph ulak kelet no yu. Kajing long beriu tu kan ni. Nala tray biang kam la bun kam telak kelet no ya ka iba da bialing basin dat. Nei. Tak kalau ke way ka ba ar pat de ke bing ini ijing fos ni tu dan dor. Kolong hau ni urang ba kinong la khuri mentau la yo te. Alo biang kam. Usung tu em ya kajing fos ni ko belong ka khubor na ublei. Bat yu ni ubalong u atiar jong ublei banyarap ban ai ka khubor yu ya ka badai. Tiu sungu em kata kan. Te hang ni te namar ba ka jaring khat kan ka occasion jong ka jing rakhi sing khai paro. Andala kan tiu kami u ban kan mau yu thi boleh bahaya mendi. Kelet kan? Kelet kan? Te long ka ke bengi I na kan ni kalau nong ka basau po ni kalau ka sandur ka jong ublei ya ubriu u babek. Ublei panan kami hang no ka budon. Hakanu kanu ka jaka budon. Wat ada dei ban ya jaka jak burom hakan ka doru da ka jing syak kenok bam dei. Hende ya ka integrity ka jong ubriu ya ka jing scam ka jong ubat ublei dan manu balak ban. Ko ya kata. Hende wat habu udon haka jaka ka ba dan jingkan mensu ban ulong ka lenti jong ka jing kerku. Ya kiwe. Tila da kiwe king klet compare. Tambai ka ke budon kamu ada beto. Te kata ka benta ka bahadin kata ka jing klet ublei so trai la ka jong ka benta. Ban pendap ya ka. Te kata ka long ka ba ngiyo banyak puli ka ni ka long ka ba sopo. Tengah trai kalau biang pura kalau masuk untuk store ngai kini ki parlok ke BP kini ka session ru ki amat ki pathamai bat nang yai pusan nang yai penkha haladi kini ka benta tang ka jing penkan mau ban ya kliap ya kini ka benta jong kalau masuk an karpat di store yo dang dani ni store to na kalian jong ngarung am dani issue an tang ka wing penkan mau ba ling ba kini kanal nang masuk ngiu I ya ka jinglong ka jong Joseph menengkong udai ubri ubane hala ka jinglong tanrai ka jinglong senlar ka jinglong syai ba ka jinglong scam ka jing dei jo ubat ublei ka ba ar usania teli ha ublei ban yo jing syai ya kata ka kam ka badan khmat jo ka kam ka khmat jo ko ban batai ki pos niu jo ki armut ki rang ba tingla puli benta kom tu kajing long kajong Joseph ba kajing shania kajong hau play kawan ra ya tu kajing ya tengku kajong ba kini ki arngon tingin sai beteng ki session ki banwan ki landong ki banwan in pe kan ja ayu kan yalam ayu pa nama ka bakut jong ni khana ka long ba uta boleh om toy na kajing batai kajong Joseph mentau lak klet yo Joseph mau ladan biang hakam hakmat upharu session kublai pastor kublai pibaro ki ba pe program